Ka Office Jong U Deputy Commissioner West Jaintia Hills District Jowai Rengkat bat gajingat ray lang bat ka thad scan CNRD belang hennia kasngi ka la Rakhe ya ka Hamara Sankalp Viksit Bharat haki artali ki jaka ha kashnong chermang kata ha chermang wa bat chermang nen kania ka program katmu ban ajing nang jing start halor ki scheme sarkar ki bapher ba kenthop ya ka PMAY PMJAY NRML Atal Pension Yojana PM Jan Dhan Yojana Nano Fertilizers bat kiwe ki scheme Shushu ki nong yo jingmentoy jong ki scheme sarkar kilayo akalat banya sambenta ya lagi jong gi jingshem nalor kata la penlong ya ka skit balingkot da ki VO jong ki snong ka bakren chapang ga jing penne ya ka mariang bat la penlong ru ya ka program ban pen I ya ka culture aga office yang ga klik orchar ngai por rebom man ka ba te thau ju rebo tamen egi nga tegni ga chuni u barjista jali te kapter yo jing yo ba nagaliang garep riam